Chisim ba aduk. Pun tli ki jinge ki wan pling shop ka jingim. Kani kla jia ya ko wei ka long me ka bana ka than jan tia. Adin bakla yo ban kha ya armut iklung. Ha Mission Hospital Jowai. Ka jinge menta ka long ba kam yo ya ka pisa ban silut ya kabil. Dina takadaw ya iway klung klayo ban lej bo shing ka ba iway dang sa hospital. Na hospital kim pat sha ban pelaj iklung kat ba kani kalong kami kam pala ban silut ya kabil. Dina takadaw kam ban si ma hajing kulat kabu bajing kerpat ya pi ki paj ba barok pin snai lem ban yarap ban no senyang lem sha kani kalong kami ma kham tam na jawai ban na jentia ma ba kunju na dikasih brak wei ba pin yarap lem ban no senyang kat bala isnai kadang bani kalong kami kan yo ban lej pai shlaying ringkat badi kelung berarngut ma bakan yo ban ri ban keduk hasnda jongka te kuli shibon ban angej ba pin yarap lem ya kani kalong kami koplai Gertang tama de ken for play shimang tama de na biar pan ba nga kat pa red akmat jong pi pa pen sngam ba ban yarap yangi bangi shim jingjar ba ki khon jong e dan cha hospital khon jong e para jong ai dan cha hospital ba iyo khon arngon manta iwe ilame bat unu we pan udang dan cha hospital ban ngem la shu ban siu ye ka bai hospital jong uneng we ban ngem yo shu ban mi nang na hospital anjing sisa dai ban mi ngi mene ban ngem dan pisau shu ban siu ba hospital jong e dihap tiap yang hane hi ngakat paret ya pi ba ba pun ngam ha ban yo ba lang